Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, thinio scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila ban let puli, da ka education loan, pila urban chukol ha number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, an riway kandai pran. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit bah benar kam daka Oswell su hilaban yo na barok kidukan ki Autonomous District Council nang Nesha Khamatkin haban shna daki online portal yakabala tipkum ka Vikram Swaraj knang makindup laban ajing tip shapang ki jingpen trekam yaki scheme bar ki jingpen biang yak utilization certificate bar ki wei ki jingdan kam ki badai ban pentip shaka Ministry of Panchayati Raj. Hakabaya di bakani uba Preston Tensong ubalong usimbut Menteri Rang Ba Kajala uba pet yakatana District Council Affairs ng Sarkar Jala haga khalai trik unaitung arhajar arpulai ulalum jingalang yaki Chief Executive Member Jongka Khasi Jaintia Bat Garo Hills Autonomous District Council banyak kerensani halor ki kendon bathamai balapinmi daka 15th Finance Commission. Minta ka janmiat ngidon ya ka jing kedua ka meeting nak kaliang jui borok naik di District Council kibanang po mekalnya ringkat baka DCA department bala chair ka meeting dai honorable deputy CM in charge ka DCA but mentaka singi yo ya kalat banyakran habide kanika 15 Finance Commission namar ba kanika 15 Finance Commission kidon kanika guidelines ka ba mai ya kabangi hab bandan iki portal online portal kata kabangi ongka Vikram Swaraj kabadang shen hapo house ngala aga commitment assurance ya hapo house ng KHTC ba shen in sa pentrekam no ikini Vikram Swaraj ke ikini ka portal kalong bangi don kam ban ya link lang batka central government kamtam ban dan ke jingtip syaka Finance Ministry link ba ka Panchayati Raj Ministry MOPR te habaiti bakani ka portal ka kamram jungi kum ki ADC kalong ba ngin hab ban upload ki proposal ki schemes ki UCs ban ki babun ki jingdon kam link ba kani ka portal but ngisutu ba ladangi lala ban pentri kam kani ka portal link ba kani ka Vikram Swaraj ka ba kala recommend hapo ka 15 Finance Commission ngingis ngo bakum ka council kan pensuk pa yangi ban trikam namar ba ngi don da kapor ban happen pendep ke scheme ladangi yo ya shubut ain kusala dangi yo scheme mentau snem mut hapo kan sistem ni happen pendep ban ai sendan ban ke UC Shadalhi te ban kam pensuk yangi ba nginem dan kamera de ki kot kisla pertai teknologi menta te link ba kan ka portal Vikram Swaraj tingin la ban upload yiki proposal ki schemes but yiki UCs ban pa direct be shapoka ministry te kajing ka kalong ka basaiso jing kendo jongi bat DC department nama nakaliang jungi menteri bari pe ka DCA honorable deputy CM ila kular ban shimkhya BDP ka kam nakam ta ka jingbiang jongbaro kini ki EDC ki badan hapo meklia bat kumjuru nam ta ka jingbiang bangin nang la shushu ban aji shakri khamba nakaliang jungi ki council chadu ki village level kani di ka jing temu jong di meeting hadu mentangi dang pha be Shadalhi ling ba ka DCA ling ba ka state government te bat kiru kidang aipor hingi na ka ministry ba nginang habla ban pendep no te ka pasung tenak baling ba kani ka meeting hapo jingilam jong honorable deputy CM la shiru ya karai ba na ka DCA department kan tho shaka MOPR mentatayo kan tho shathi ban wan
ban pha iki brio ki technical team nang thinapo ministry ringkat ban yatrai lang baka technical team napo state ban wan ha borok lai ti ki district council ban I training ki staff jumi haki IT department de kat ngininem artatin baka ni kan slam ban shen hingin sayo ban pendap no bat dalala dep kan ni kan long shisha ka jing bentai ba la dampat la pentrai kami igram sawaj kemut kasak pun ke UC kami mut manually ru nginang pha te shulong ba ngidang up ban step no ban pendap ya kan ni ka portal kenang ba ngin pensuk ingiru kemut nadu na council ngin ban kaman secretariat na council mut ngin pha par khoi ki dokumen jungi direct page ka ministry ka ba link lang ba ka state kami pasuk nomor ba ngitri kaman kasngi te teng ngilala pendap jong bomen shim snam but kani jong news snam kadang long ongoing kani ka scheme kadang ya te nomor badang ya babun ki construction work kamut ba la dep 50% ngin la ban IUC kamut ngi ham up hadu dadap 100% ngi jingtre te ngi kerban scam ba jingya trelang hi ga jongi ki EDC ba ka state government ngin la ban pen step ki kam